Kiri rong ba jang ke himalang ren ke la pen long biang ke jing khat bat jing wer ki bat ba kham tam mi ki shin rang bat kin thei ki long kami bat long pa ki beri ki khun ki hajar jang ke himalang ren man mi bat ba ha ka khat khandai tari ku nai lar a jau pen riu man le tur sha ka khasi hills autonomous district council ban pen sngo ya ka jing dawa na ka district council bat ke executive committee ba kan weng no ma do riu nang tai sim yong na ka khat sim jang ke himalang ren Haka jingya keren bat kila patai kubor kiri rang ba ki bagan tobi ba finance im yong ba adiraling do ba dis im yong ba before land nonglang kila pen pau ya kajing bom soya hap halo karu kam sin shar jong pa im nang tes im yong da ka bakano ba us im ulale donbor bat kamri kenti ya ka khando jong ka hima Kilapan pauru baka jingyakan at ke bami akan nyo trik unai lar aja open riu haplang dilan ke balawan ra ya ke jing mensawi ki pat ba bat ki pulet kala jana ka daw jong ke jing kano abu sie mula le dan bor kham tam ha ka be day bat ke jing bom ai la di ki pat ba ban keren bat ban pan jing pen shai halor ki kam ki be day bat ka hima Shu ki laong ba ki khun ki hajar jang ka hima ki la kwa ban yo jing pen shai no sim halor ka ru kompentri kam ya ka management board henry kat kum ka jing pen sngo jong ki ha ka te ka sngi usim sham la ai ka jing pen shai ka ba byang halor ka ni ka mat henry ula pen kut no ya ka dor bar khlam da ai la di ki pat ba ban keren e ki laong ba ka ni ka jing le jong u ka la bitar bat pen so si ya ki pat ba ki ba la wan ban ya shim ben ta ha ka te ka dor bar tangkat ta ki rang ba ki la pen pauru bakat kum ke jing tep jong ki kani ka ru kam le ka long ka ba thamai bat ka ba pat ju ja ha ka history jong ka hima langren ha ka ba ki keno ba usi mula wan ra ki seng long kami ki pulet bat ki security guard ban khangla di ki pat ba na ki jing shim ben ta ha ka dor bar ka baladam namar kata ki rang ba sa shi sen ki khat ki pat ba ban yami ha ka khat khandai trik unai lar a jaw phan riu ban laj ban sngawi ke mat jing dawa bat ban dawa ya ka KHATC bat ka EC bakin shim khia no ya ka ne ka kam bat ban le ya ka badan kam halo ka jing dawa ban weng ye unang te sim yong na ka khat sim jong ka hima langren Resmi bernilai sebesar nama poisa kerja bernilai ladon di kentai kibat om jadi di volunteer belakang di ini bat nang tai ni yo manrung kentai dalam poisa po nyimpan nyimla manrung apa kadara ban wanrobat ni siang apa nomor belakang di ini terkulit tinggal skap ni keren jongsim Malaysian baru di pagi Malaysian sebar Malaysia snap dia nggak tahu nagaliang muslim musa island yang ini pagi ban keren dan depan keli nre hose semua island datang sulat dia keren les penwai besan no ya kah meeting ini pagi ini le isu ni om bakum kanika dorbar kapag pat sistem meno baga dorbar kapag klam ailat jaga jingkeli dan jaga jingkren jong di pagba ndreles kembali klam da don kan panu jing tha dan jaga jing kren kublai yang abang ong yang di pagba ndreles kembali wai besar Susu na nanon sibun dijing pendam habede begitu kedopa banyak trik pernah dokra ada sendiri và là cái yang jongi di kun kerja ni la ai ke jing tho sim ha ko be dei bat ke jing pan jing pensai jongi ha be dei bat kaneka management board re na cái yang jong sim sim la biang ya ka jing tho ke jongi di kun kerja nanta susu ha be dei bat Kajing IFR jonggu yang ini kun belajar kanile na padam sibon usim boleh kat usim ya kene kakabu na kamta ban IFR persya yang ini kun belajar haka jing sisa mau ude usim kumi ulade bersentuh ya lede dak ne kelti kabumur unang ajing susu na kamta kapatan kebansawan. Kumta na kalian jonga na penram ya kum kine kijingle ya kum kine kijing sim kabu jongu na kamta ban yalam bakla ya ki kun ki hajar jong ka di malang
alor kaneka por kabamta lawan pot sasin safety press media ban penpau ya kejing sel khia ani ban penpau ya kata kejing penrem ya kejing jia hakate kejing pedik kembali pun mau hangne haka arko tadi jom kunai Julai milalek yaki yang teh des konsil ina kaliam jom si iam batka isi ila tha yang ni bangin lek sakador bar sakadnya pedik Posi entah ngilalai syakate karobar akan nyotorik ngilapan ban bakai jingli jom muslim kalau ke jingli ruat ya kahok jungi kum ki kun ki hajar jong ka himalarin kata kalong ya ba wan ra ya kita ki senglong kemi lani kita ki volunteer wan ra ya kita ki kulit ki kaban khang lenti yang ni bangin ye ka ban rum syakate ka dorba wan ra penpan ya kita ki security private jong ulan ni ki nimlak bantip ya kapan khang lenti ya ni wat ya kapan lipan jingsai ni keli musim dei halor kan urim ngapen pau ya kejing pedram ya kejing donbor lani ya kejing euro ya kahok jong kun hajar ubaron kahok pan ya kejing pensai ya ka musim pula ai ya kejing pensai satu euro ngapen pau ya kejing pedram halor kejing keren laplak jong uwei longdo w sangrian ubakam ba ki paiba ki bawan sakate kadorba ki dei ki banaba ke hangne ngabu ya kejing pili ya longdo satu udon yang kata kejing persisam ba kita ki bawan norban sakate ke siki dei ki banaba lani ki bala ainom danore danor ya halor kan ikonom rim pan ya kajik persai belum do mau unsur ya kapan ai kajik persai kenang bani dikun ki hajar ke hima ngiru ngin syai lada udon kata kapruf kebabian pan persisa bagi de ki banapa te halor kan ikan urim nyimbun ban nyim sebun daleleru ban ngin pediang yakum kate kajik punya dorbar ban ya kador baru no punya de urisimet ya kador baru no sipawai kensan ya halor katakan urim nah penpau yang hang disajin pan pernah sepi kun ki hajar jong ka himalarin bangin yami renti biang hakakat kengrai terik jong upna agos hajar penriu bangin litur biang syaka office jong ka KSDC bandawa na usiam baka isi hibro kawai padai banwan no mardor yu tem usiam ubayu ruat balik donpor ya ka himara jongi de na kata-kata na khot ngawia ya pi kun ki hajar ka hima kan thai semrang long mi long pa ki kun somla ini mi renti pani na pai hakapor khatwai beje antai hedes konsil pani ni ap hajiking syupi pani ya daga li biang mang to saupis joka ki SDC ta hadu ba usiam ba isi kin khot ya ni empanya kenduk badai hanta min saai ya kanong karai ya nama kata khot banga berpahang ni ya usiam Katiam, pakai isi berapa way? Pakai sahaban up. Yang ini kata kasni bangin yo, pan pau, pan dawa yang kajau kahok, long prai jengi kemikun ki hajar, jang kah himalarin. Nama ngitip sah. Pani usiam, udah usiam bakam renti, ya kah kendau jang kah hima. Jadi kalau katakan urim, kembali layan ada usiam arajar pelai, hadur mentaru. Ia yang sekian yang kajau urim, pani dawa yang kajau kahok. Wat ya kabangi hat banyam ngin ya wat ya kabangi le bansong bendiru ngin song bendi namar bersengan kapatan berkalui jadi kun di jeni jadi nak kata kadau nak kerpat berkat khot ngawer ya ki kun ki hajar ka hima to ya sha sito ya kan ke jini kun jongi ta kan bangin yo iuso jangka jinjep kula sita sudah ka mensim ka basngapya kalor ka ka ba lamik nak dorbar ke balalong haga nyau terik pra ars ponreu haga bau pa im nang tei lakhot pajba ban penlong ni ke dorbar haga tei sngi ti nakaliang jongi ki pajba nong song snong bolong ki khon ki hajar jong ka himalang rin ni layalek haga tu ka terik ke ba im nang tei lakhot ni da ka mensim kabasidur ban cak skor ya ka jing pensai jong
i pa im nang tei ha beden kat bat kata ka jing pentri kam jong u ia ka management board tin rei andala poi ha tu jaka pause nagaliang jong i kum ki khun ki hajar ngimla ban wat ban rung hapo ka dorbar ka jong u ha ka ba la kerkut sertap yang i tang daki pulit ha tu por ha ka ba ngim yolat kum ki khun ki hajar ban bu jingkeli halor ka jing pentri kam jong u ya kani ka management board ka bana kaliang jong i kum ki khun ki hajar ni da persyak hadu kata kata tin rei pause ka jingle ka jong u kalong ba ulale donbor bathambor ini kum ki khun ki hajar ha ka ba ula supen kut jubor ia kata ke dorbar badai halor jong kata ka jingle ka jong u kalami ka jing kulumar ka ba ngidas ngau si hadu kata kata ban perkhat je kata ke jingjia ka belajia ha kata ke nyo tarik ka ba ula khot yang ia kata ke dorbar bat ka ba kum ki khun ki hajar ngida trang hadu kata kata ban yo ban pensyai lani ban sak skor ya kata ka jing pensyai ka jong u ya kata ka jing pentrekam ya kata ka management board tin rei ha ka tu ka sngi siam la pensyai ha ka beden kat bat kani ka jing pentrekam ya kani ka management board ti dei halor jong kata ka nong rim ni da sngosi hadu kata bat namar bangim yo jingsai ruem ha ka beden kat bat kani ka jing pentrekam ya kani management board hadu menta ni yai persyak jur ya kani ka jingkam jong u ya kani ka khendau jong ka hima bagadei ka nong kenti jong ka yim ka jong u kumba u la pensyai haki media hadin jong ka tu ka dorbar ti nakaliang jong i kum ki paipa bat ni de kerpat ru sa sistem ya ka council ba ladas ngos elam na ka banta jong i kum ki khun ki hajar ba phin bishar hok ya ka di kam namar ba phi phi le snau hi de lo jong skor leng ba ki press ki media ki ba u la kren ba ka ni ka khendau ka dei kanong kenti jong ka ying ka jong ki bat ka wiru ka banga ngasno phia hadu kata kata ha ka beden kat bat ka jingkren jong i paim nang tai ha ki press ki media ha ka ba ila keno yang i ba kani ka jingle jong i kum ki khun ki hajar ha ka mengamut ban ong ba ka jing persyak jong i ya kani ka khendau jong ka hima ka dei ka but jong ki businessman ha ka jing sha ni dei ki khun ki hajar bat omdon manuru uba persyoy uba yalam baklaya ni namar bangi snutu bagani ka khendau nadu kulong kuma bagani ka khendau ka dei jong kahima bat uang ru ha tu ka por ba yagani ka kam la yalam daki politician ha ka jingsya ni imdon politician ha beden kat bakani kam bat haduk menta umdon ru mano lani kinu ki politician kiba kensyot lani kiba yalam bakla yang ikum ki khun ki hajar namar bangi snutu biang ba kani khendau kade ka khendau jong ka hima ho ja tu ha tu ka social media ka ba i la pensyai ka long ba ya ka ni ka laus im la ong ba kade ka klau jong ka kurs im andre ha ka jisya katkum ka report jong di harbat haga ka por ni phareng kolong ba kata kalau sim la batai sai bagadei ka raja ka hima tin rima upat uang bagadei kita ka jaj sim yong ka badei ka po jong imei la ni ka dei ka po jong u bat la ya thu ru yang iba ong ba ya kani la ai namar ba kata ka jaj simli kala du no la ai pati la ai ti pateng ha ka mei ke jong u
ti namar kata tan na ita ibentaru kum ki pai ba mi sing thuk shai menta ba kala kamri kinti ia kan ke khandau jong ka hima ti ngam don sibun ban ong ha ke dekat bakani ti nga kentu nga yower na ka benta jong ki khun ki hajar ki balong ki nong song sinong jong ka hima langrin bangin nem manthai ban yale ia kene kam bangin yo yala ka jong hok ti kublai sibun kublai satngu ngangam don ban persai ti tang ini i benta i balengkot ke banganga wanra ha pedeng jong pikum ki pajba nong song ki bolong ki kun ki hajar jong ka himalang ren kublai sibun